Ka jinglong jingman ka surok National Highway ha East Jaintia Hills District ka la nang buh jingeh shuh shuh ïa ki paidbah bad ïa ki kali kiba leit ba wan. Ki don bun ki jaka ba ka surok ka la julor bad dap tang ki thliew hapdeng surok. Ka jingjulor ka surok ka kham jur ha ki thaiñ Umkiang, ka bym ïadei shuh ka surok National Highway. La sakhi ba ki bynta jong ka surok, khamtam hajan ka ïew Umkiang, ka surok ka la dap sa tang ki thliew ba dap um ktieh hapdeng surok, kaba la i kum ka surok khlaw bad kaba buh jingma ruh ïa ka jingim briew. Namar na kane ka surok ki ïaid lang bad ki kali rit bad kali heh bad kumjuh ruh ki briew, ha kaba ka jingsniew ka la nang kham jur khamtam ha kum kane ka por ba jur slap. Na ka por sha ka por na ka liang ka Dorbar Shnong Umkiang bad ki seng bhalang ki la ju pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jinglong jingman ka surok National Highway ha Umkiang bad ha ka thaiñ Narpuh. Hynrei na ka liang ka kompani shna surok kam shym la shim khia ban maramot bha ïa ka surok. Na kata ka daw ka sa wanrah ïa ka jingsniew ka surok khamtam ha ka por slap.